Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki pulit ka Delhi ki la ïoh ban kem ïa uwei u briew uba 47 snem ka rta uba na Mysuru na ka jylla Karnataka. Namar ba une u briew u la phah palat 1000 tylli ki message kaba u la byrngem pynbthei bom ha kylleng ki bynta jong ka ri India ba kynthup ha ki skul, ki ophis sorkar, ha court bad ha kiwei pat ki jaka. Ki pulit ki la lap ba une u briew u dei uba la tip kyrteng kum u Srinivas Louis, la kem ïa u na ka jaka ba u sah ha Mysuru. Ki pulit ki la pyntip ba une u briew u la phah message ban pynbthei bom ha Delhi High Court, ha Assembly ha Delhi bad shibun kiwei pat ki jaka ba kynthup ïa ki skul bad ki ophis sorkar. Ki pulit ki dang tohkit bniah ïa u ban tip balei ba u leh kumne bad ban tip ruh la ka dei ka kam kaba u leh marwei ne don kiwei pat kiba ryngkti lang bad u. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go, guys. Party time.